Hakamit jong ka pratare kuno pra arja arpusan ki Pulit ka Nondeiñ Police Station ringkat ka Anti-Narcotics Task Force ANTF kilayo ban kem yo way brio bosuba nong Khaïi drugs ubala tip kerteng kum ubiki swear lai pukandai snam karta ubare nong shong wai basipor hadong Nondeiñ jong ka snong New Nondeiñ West Khaïi Hills District. Ki Pulit kilayo jing tip bau teu brio udeu badan kti hakai kam Khaïi drugs da ka bapenan kam yakawi ka Jaka di Tyre kali ka badan Nondeiñ. Hadian ke jingwat jing tip ke bapenya ki Pulit kilalit ban khenra ya kate ke Jaka bat kilayo ban kurup hado shipo point iwe program u Drok heroin prapu khandai tli ki jingbo drugs batli artli ki sendok sabon hendrutli ki Android smartphone artli ki phone keypad hendru pojar sauspa khandai pu pratingka ka pisa bat kiwe Hadian beladap ban kurup ya kita Tyre kitar ki Pulit kila kemno ya new briun na kate ke Jaka bat la register mukaduma hapo ke NDPS Act bat ke jing tokit babenya halor kane kadang ya chakman Habatin pej bahagi ki shop plus F Ka plus F? Hakabam bangibam duna ki eki batte ye kamet Namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka shop plus F haka jingsom Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki Balehi banai kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki mar bam don ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shapi Lyngba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya